Ale perlok mentangi don hakane kejaka. Ya kane kejaka ki khot ka pendeng kan a. Mat ngidon ha kane ka klau. Ngibut mut ban ya lek khoi do tang bang idang don ha steng lenti. Te ki klau shane ban ya tu api bakin long ki ba internet ru sem jing e hi. Mar ki bun tang ki klau ki bala perat lengka ban tung keba. Ta kadau ki ne ki jaka ki puta kem dalong ki ba internet do kata-kata. Tang ba aleh perlok ya pej kane ke jaka. Mentang ilak poy hakane kejaka, ya kane kejaka, kiong ka por lendok, bat ka miru, haka senong lendok, ngiwan kuai sane, ngiwan yai dak kejat, kumnur kumba prakenta, tangba ngi perkat namar hak por ndai bom don kali mentaru, daya don kali ru ngi taj ngi yai dak kejat, kenang bangin yo ya kajingkoi kajingkia, ale parolok ngen pej pat hakawai kejaka. Video tadi. Perlok mentang yat lang baya kaneka klau kalong ka barben ha tangba kadeka klau ka barben tang selahan dari kiding pada kirit ya kaneka klau tuma ngam lahi ban baktai ba kadeha pu town area ayu tangba kadehi galenti ka ba misha lendok kalendok kadeka jaka kalenti ban poisha po Thany Mau Ech West Khasi Hill District kane kadeka ka surok Mau Ech ngila ban ong ba kadeka tu line ngi ka jeng sang sot ba ka jeng janjar ya kibru ki bayat bayang hakane ka surok ba hakane ka jaka Mau Ech bat ngi ba ki kalir le dalele ki mlak ban yat hakane ka por ka bamta nrai kibawan hakane ka jaka kidai tangki sumuk pick up sejerong bat ki kali arsyaka naduk cycle ki bike bat skuti ru jenjar kane ka jaka bu uniai dai nak ta kadau ba ngiru menurut siat nakane nomor ba kasneu palat kane ke surok dai nak ta kadau perlok aleh perlok ngepej kane ke jaka hakane ka por kadai ka jaka ka bi tenat du kata-kata kadai ka snong ka badang long nong kendong bat nakane ka jaka ka don arteli ka lat te hakane ka por perlok ni don kamban lek nakane ka wei pat ka jaka ka bapoi sha porla ne serkon drengi ino no ya kane ka wei ka lenti ka bapoi sha Mau Ech nutangi la dona kane ka jaka ba nimut ban khwai no bat ngila yaj nado menimit ngi tia steng lenti hadu mentangi la poi kane ka jaka bat ngi kane ka jaka tang ban pej ki khmat ru ibang lupa ndrei ngim tip dah khwai pade tip kan long kumno bat ngi kane ka por ngila ya kre hi ban khwai neng ya don kira 1 kira 2 kira 3 ru kia don
juga. Chưa là nó